jingsngewkhia halor ka MCH Hospital Jowai, West Jaiñtia Hills, ïa ka jingdon bun ki jingduna ha ka, ha ryngkat ba ka jakhlia ka la pynlong ïa ka Synjuk Waheh Shnong Jowai ban ïakynduh bad ki bor pynïaid kane ka hospital kaba don hapoh ka jingïalam jong Medical Superintendent u Dr. E. War, uba la pynsngew pat ïa ka jingïeh kaba ka hospital ka ïakynduh. Kane ka Synjuk kaba leit ïakynduh ïa u Medical Superintendent u Dr. E. War ka long hapoh ka jingïalam jong u President u Bah A. Niangti, Vice President Bah Jlan K. Rymbai, u Secretary u Bah Rikuma Lalu, u Bah Dame HPD Treasurer, lem bad kiwei ki dkhot. Ha ka jingïakynduh na ka liang ka Synjuk Waheh Shnong ka la pynsngew ïa ka nongrim jong ki bad ruh ka daw ba pynlong ïa ki ban wan ïakynduh dei namar ba ki ïoh shibun ki jingujor na ki paidbah. Haba ïoh ban ïakren bad ki nongïalam ka Synjuk hadien ka jingïalang, u President A. Niangti bad Secretary Rikuma Lalu ki ong ba na ka liang u Dr. E. War u ïathuh ba don shibun ki jingïeh bad ki jingduna bad kaba ha khmat duh eh dei ka jingbym don ki biochemical engineer, nangta ka jingduna ki staff nurse ruh dei ka daw ba hap phah ïa ki nongpang sha kiwei pat ki hospital. Nangta ka jingduna ki grade 4 staff ki ban ïarap ha kane ka hospital kumjuh ruh ki ban pynkhuid ïa ki sawdong sawkun ka hospital. Ta i ne ka sngi na liang ka Synjuk Waheh Chnong Jowai da wan ïa ini ïa MCH. Hei wa ïoh tip ne ba bun ki complain ki ïoh ne wa na neng ki wa ym biang. Ta hei jingchem ïong ïoh superintendent ïong ini MCH tu da kynmaw wa chibun ki leh jingeh ïong ki wa duna ki staff, duna ki doctor, duna ki nurse, duna ki grade 4. Hei wa ka jingpynlait beit ïa kani ka hospital man hi wa eh, liang ki da chim shitom ki. Hei wa kamon ïa u leh ïa wa em kam. Ta i ne liang kam ka Synjuk Waheh Chnong chem i jingeh toh ïa u bun ha, ki wa ne liang ïong ki kam ki doctor leh chem ki, toh hei jingduna ïong ki staff, ki doctor, ki technician. Ta i ne liang Synjuk ntu da record, secretary ka da toh record, ïa u pynsngew chi phi wa chibun ki jingduna ki wa ki ne liang ki da thoh lad ki, wa da ki leh ïoh i ki jingkreh shitom ïong ki. Ta i ne heini ta kwah i u pynsngew chi liang ka sorkar wa kam ki nongshong chnong ïoh em heini Jowai, ha wan ki nong ki wa chitom heini ta ïoh i jingsumar wa bha wa miat. Hynrei ne liang ki doctor leh da thoh lad ki wa da i ki jingsumar wa biang. Hynrei ne daw don hi wa duna ki staff, jingduna ki wa bun ha kani ka hospital. Te kwah i ne liang Synjuk wa pynsngew sorkar wa pynbiang i ki jingem kam ïong ni ka hospital khnang wa ïoh ïoh ku i wa bha duh ïa ki nongjut ki nongshitom ki wan heini. Ïoh ïoh phi nong secretary hei wa toh ki jingduna ki wa bun. Ka Synjuk ka buh jingkyntu ruh ïa ki paidbah ba wan sha kane ka hospital ba kin long kiba leh khuid, ym ban biah pathar, bret jakhlia pathar kat shaba ïoh, la shabar ka hospital ruh kumjuh. Bad halor kine ki jingeh baroh ka Synjuk kan sa leit pynsngew ruh sha ka sorkar jylla na ka bynta ka jingmyntoi bad ka bha ka miat u paidbah. Waheh Chnong Jowai, kamon da wan i chem wa u superintendent ïong kani ka MCH. Man ka kawi ka lad ka kabu wa sngewsuk haduh katta katta. Man ka ka bynta ko kyrsu thiah ïa i kreh kam ïong ki. Ki wa ki jingeh ki ïong ki wa pynsngew ki sha ka Synjuk. Ki wa ka Synjuk la ïa la luti lang ka chirup wa ki. Hei ïa toh wa pynap pynsngew i ïa ka sorkar. Te na liang ïong ka ni ka hospital, hei ïa khmat ïong u Dr. E. War, u man superintendent. Te pynsngew ki i ïa chibun ki bynta ki jingeh hapoh kani ka hospital. Ka wa ha khmat duh kam ni ki biochemical engineers. Ki wa biochemical engineers ki wa ki toh em kam bha ki u em hapoh kani ka hospital. Hynrei ym em u ïoh ki te delay ka ïa i kam i wa toh u lai ki khmat ki jingïarap ïa ki patient. Te ki staff nurse toh ka main problems ki ïong ki. Ka wa nei daw wa duk ki u phah ïa ki patient na kani ka hospital sha kiwei twan ki hospital, sha private hospital lane sha kiwei twan ki hospital nei ni. Toh ka daw ka jing ka shortage ïong ki staff nurse. Ka jingduna ïong ki grade 4 staff wa u ïarap ïa ki. Kani leh man ka kawi ka bynta ko ha khmat duh ïong kani ka hospital. Te ka jingduna ïong ki grade 4 man ka kawi ka wa ktah haroh wa ym em ma ïoh u peit u duh shani sharud shakiar. Ta ko pynman ka ïa ka hospital ko taroi ko jakhlia ko wa ym ye ki u leh khuid. Te kawi ka toh ko bynta ko ha khmat duh. Te na liang ïong ki, ki leh buh ki wa toh wa em kam hi buh ka jingmaham ïa ki nongwan shapoh kani ka hospital. Hei wa ym toh wa ong wa maham toh wa kamon na. Hynrei u maham toh ïoh tip ki u leh khuid ki nongwan shapoh kane ka hospital. Neibhah ha wan ki briew shane shapoh kane ka hospital em kam em ki kata ka jingpyrkhat leh na ki hi ba ka hospital ka mon u leh khuid ka. Ym toh dang dei u mih na hospital poi hani ha lait u mynthu bathi wat. Bun bha ki briew ki kam kita ym dang sngewthuh ki hynrei i na liang ka Synjuk Waheh Chnong leh kyntu jur ïa baroh ki nongshong chnong kiwa em hapoh ka Jowai, ki nongshong chnong kiwa em hapoh ka Ri Jaintia hi baroh kawei, kiwa u wan sha kane ka hospital ym dam hi ki u wan em kam ka jingïarap shapoh kane ka hospital. Ki leh toh u sngewthuh kiwa i i kordor yong i khuid i jngiar ha jingim yong i ki briew samen samen. Te nei ti daw em kam u man i ki u khuid ki u pliah naduh na yung haduh kine ki thaw yong ka hospital. Ym hoi u noh tyroi, ym hoi u mynthu pathar sha madan sha madiah. Te kam na ka Synjuk Waheh Chnong kam secretary ha juh i por man o u waheh chnong yong kane ka chnong. I leh u pyneh i katba ïa ba lah ïa ki wan ki wan kiwa leh tyroi leh jakhlia sha madan sha rud yong kane ka hospital. Ym toh dukat ha kane ka hospital leh ka chnong leh ka kawi toh ka jingpyneh yong kawa lada chem i ïa ki wan ki wan ka toh toh u em hi ka jingpynshitom. Khnang wa ïoh ïoh ïa ki te khuid jngiar ïoh pliah ïoh pura. Te kita don hi ïoh luti wa kane ka jinglai luti yong i, u lai luti kam toh u kut ka dukat hi ni. U lai luti de wa daw ïoh chem ïoh comment. Khnang wa ïoh pynsñiaw ïa kine ki jingeh waroh. Ka sorkar leh ïoh ap u sñiaw ko, kyntu ïoh ap u sñiaw ko ïa ki jingeh yong kane ka hospital, u mut ka jingeh yong u paidbah hi waroh ko. Te man ïoh ïa ka jingïarap na ka sorkar u paidbah leh ngi ïa jan u rap suk ïa ki bynta u ap ka hapoh kane ka hospital.